Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri pop sudah. Kimdan hi ka boarding ban ayang ni. Suam mem ta. Ngalih ngatiang bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cingdum. Ndam la apo setleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Bun palat kali overtake. Nak blok lot surok barakat. Blok lot barakat kali. Osan. Oi. Blok. Surok lah blok lot overtake double line triple line. Wait, store line. Ini line. Line ano? Line, saw line. Senero kali. Wait. Line, saw line kali. Block lot barakat. Pai khumut to, pai tedang to. Kali telir blok kali lodro blok kali teli kali lod pesene selesai senang kan senang lailat apa senang lailat lah blok banyak kali ramlat kali ramlat Kamera aja orang masih poin mana? Squadi. Tak apa kan nih. Terdengar. Kayaknya kesenang lailat. Tega blok. Kador pars nang majai, hapo ka jingelam jung acting sardar, uba balajit yaubor. Pa usketri jung kador pars nang uba daminat sotun. Mentah kasngi khat sauter jemang arja pon riu, klali mi isha office jung sub divisional officer jung kasora civil subdivision. Pan jing shai no SDO hadin biklairo ekarai jung ka jingelang kablalong ha khatwai terik jemang arja pon riu. Ka jingelang kabla khat deka office jung SDO ya ka ba omsim ladan nong mi khamat na kadar bas nong majai namar bah karai jong ka jingelang ke pakat kum ka jing tho kilaong ka ba pen ipen ban pakadan ka jing tharai sniu ya kadar bas nong majai halo ka jing bamla jong ki pan poi sa ka jingelang habakran skilat pathai khubor usketri jong kadar bas nong majai uloong pakadaw bakim poi jingelang kadai namar ba acting sardar omsim la yo jing tip ea syapang ka tiga jingelang namar ba udon hasilong Henry yak sithila pen poi sayeng krem da pen tip bakadai ka kam ka bakir ki khnang bagi bahiyeng kin pen tip sya u Henry ulayo ban pej yak sithi ondala dir pen ban kapor halor kata ka jing tho hakarai ka baki ong bagadan kata ka jing thrais niu bat ka jing kenno baka dorbas nong kale don bor pen penya ikitrok kit mau kibayat lingba ka majai ichamati road udaminat uloong baka dorbas nong kamdan menta ai Henry ka ditang ka jing pa VDP jong ka senang penyerap penyai kali baka jing pa VDP ru kadai namar ka jing pan jingarap ki pulit ka bhalagans PCP namar baki pulit ki duna brio kumta da ka jing snokhya baklami buon ki jing ja hadu ka jing yap brio ru namar ka jing tenru ki trong ka darbas nong kala pha ki VDP penyerap iki pulit bat menta ka surok kala kelut baki nonglet nongwan kimwit shu ka darbas nong majai kala kantaj ya ka jing keno bakali don bor hakajing penyat pali ya kajing rung kitrok henry ka ong bakadai tang kajing penbet bakan ong penwet ya kipat ba nonglet nongwan Kadaw ka ba penlong ingi ba ngin khot ipi kum media banwan hang ni ban sengap ban saki ya ka ba ingi wan hang ni kalong ba ka ba reflect ha ka proceeding jong ka meeting ka lalong ha khatoi tarik gume hang ni hapo office studio kala khata ya ka nam jong ka office jong acting sardar jong ka dor song majai kendiat ha ka bedi bat ka kejingwan kejungi ni kam dei bangin persya ya ka ba
ka meeting ka bahatu sengi ka larai ka jingwan ka jungi hang ni ka long ba ngin pensyai bat ba ngin pan jing pensyai ha ka be dei bat ki bala reflect ki bala pau hapo ka proceeding ka bala long ha ka meeting ka bahatu sengi ka bening kong kendiat ngai suka bania thu ka be dei bat ka surok ichamati majai nadu ki por menchua ashwa senam arajar sau ini ka surok kini ki trok kumba ki lale ba ka debit tangka surok ko chongki ka bala bu jing wan ya wat tangki ya ki wi ki kali na ya kran ki kali ret handrai wat ki baik ru ki la janjar ban ya jang de surok nomor ba la khap nya palat kata ka jing ya jong kita ki trok bam don nong peniat kila peniat ki komiti ki ba fer no ki senam arajar arpo khat handai arpo kila peniat ki komiti ki ba fer handrai kamdon kata ka jing kam penduna ya ka traffic ya ka jing kapnya jong kata surok kala jia ba hadu ba kala don ka jing ya beriru bakini ki driver ka jing ya overtake kila hap syariat kila ya beriru kila yap kini driver nang ta kala jia ka weiru ha ka ba iwi kin thei ba armet ibadi na snong lai lat ini ikhlam la ban ka kali ka bon chao ya ka khlam la ban banit chao ya nomor bagi lawit kini ki trok te ha ka ba ini ba kata na kaliang jong ka dor bar snong majai na ka por kila ju Pak ki komplain sya kani ka office ban petlem ban ilem ha ka be dei bat kata ka jing khapnya jong ka surok ten rei te tat hadu kani ka por ka pemerintah na kaliang jong i SDO ila simkhia ban penia ya thi thi ten rei ka ja yu pada ka senam arajar afsau na kaliang jong ka police department lingba jong u officer in charge jong ka bolongan PCP kila panjing rap no acting sordar majai on dispute kat tu kat ni ki BDP na ka bantaban peniat ya kata ka jingya jong ki trok nang ba ka surok kanong khapnya bakin yo ban pendan kam lang ki ki brio nomor bakini ki trok kila le baik kum bakani ka surok ka de bitang ka jong ki te baling ilong ki badan ka ngidan kam hai ka surok nomor ba kadon ka ichamati CHC ka ba ki brio no majai paro hoi ki shania ka ni ka CHC ban yo jing sumar tela da ka blok umta ka bu jing kadon ka wi ka surok ho na si serum tang ba ka ti ka surok kham tam ka por liur bun ba ka dap ti ka dap tela da ka dap ka bu jing ki kali bania tingin wan chni sha na shalaila ro kamlong nomor ba ki trok ro kila wet tena kali ka snong ngidon ka jing sau khia ba ka wi bat ka jing khap nya jong ka ni ka surok le kumno hadin ba la peniat da ka BDP ling ba jong acting sordar hapo ka jing panjing arab jong ka police department ku mangla ong mentan ngilala ban pen keluar ya ka surok mentala along ban ya lut berkhot kam tam mentality ba ka surok na po walong po kala bahar tu surok ba po hapo snong kawar tingila pendon kam ya tu surok ru kala bahar kala keluar pada ka cu kapor ngila suk bangin le jinglet lagi don kam le chapo chamati CHC le ni ngidon kam don chasora ngila pendon kam ya ka surok de lada ka blok biang kum ni kala blok biang le si kum menshua te kan bu jing hi ka baning kong yang ki nong majai namar ba nak ni ka surok mdi ba pendon kam tang kini kitrok mangala ong tan ki ambulance ki bakit nompang ki kalikit umpniang ki bawan samajai ki kalikit khaurosan ha ki por ki sapud da ki sitayo artayo ka surok kim la baniat de deitat kumangla ong ha sem arajar arsa ding ka jiknia jong ka BDP ding ba jong acting sordar ngilala ban pen keluar ni surok bat kala suk ba ban lej jing lej ban wan jing wan ling ba jong ni ka surok de ka jing wan jungi ha ni ka por kumangla ong ha sedang ngiwan ban pensyai bat ngiwan ban panjing syai no SDU ka bedai bat ki kat tu kat ni ki point ki ba lapau ha ni ka proceeding jong meeting ka balong ha khat wai tarik mentau benai hang ni ha office SDU ka baningkong ngan chipun pulih ha ka sedang. At the outset, it was noted that the acting Sardar Majai, the President Secretary New Majai Exporter and Importer Association, and the President Secretary United New Majai Exporter and Importer Association were conspicuous by their absence. However, with all other members present, the meeting was deemed to have the requisite quorum to deliberate and take decision on the matter placed before it. Kejingwan jungi ini kalong halor kani ka contain conspicuous kalong kumpa ngi khalamwan khanang. Handrai kadau kalong kumni ngin pensyai sapi kumangila pensyai SDO ngin pensyai sapi ru baka jing pongman ka jongi kalong ba haki tu isingi baka poi ka sithi na kaliang jong acting sardar umdan apo majai udan seselong de ka sithi ka poi heyeng kisim ki receive kini ki men ki para ki jong acting sardar ki khlam ya thu ya u baka poi ka sithi bat kumjuru na kaliang jong ka office
ka khalam ai kan un ko clear instruction ya ki receive university bakan ni kadai urgent ka ba pihak ban pen ino pihak ban sen no let's say sha u acting sardar namar kalong kumno ka jupoi ki city ki poi shibun tim dalawan acting sardar dala dom don city dalawan chet ai ki city ha ju por na ta kada ha tu singiru dala poi city sati yo jitip bakadon kum kata meeting kadon kata city hadiah nang tu penting saya kan ka proceeding tika baar ka paragraph 2 jong kan ka proceeding ka clause A but B ki ong kum dengan chupun pulih pi. The meeting discussed the prevailing system relating to the export of limestone through Bolaganj LCS Majai. It was reported that at present certain private parties including association and the acting Sardar Majai are regulating the deciding who is allowed and who is not allowed to export limestone on any particular day. Ka clause B ka ong the chairman observed that such practices are highly discriminatory and are in violation of and amount to contempt of the order passed by the Honorable High Court of Meghalaya in WP Clause C number 144 of 2022, WP Clause C number 92 of 2022, WP Clause C number 97 of 2022, and WP Clause C number 111 of 2022. It was further observed that no private person, association, or entity has been authorized to regulate traffic or movement of limestone exporting trucks. The chair further noted that such unauthorized regulation has resulted in allegations of discrimination and monopoly in the export of limestone through Bolaganj LCS. Bapa ni proceeding kapan iba acting Sardar Majai ulale beai. Ka iga ba ngilawan ban pensyai sir SDO ru in pensyai hiru kumjo kalong ba kum ki nong song snong ngi long ki nong song snong ki ba ya kat kum ka an law abiding pada ka por ngi long ki badan ka jing kit clear ya ka ni ka jing penya ya ki ni ki drop export ngem shim la penya hi dalade nan ida ka bor ngi la imde bangi shule hi dalade han rei ka ni ka long ka jing pan jing arab na ka liang jong ka police department ling ba jong u officer in charge jong ka Bolaganj PSP ba now acting Sardar ba un dispute kat tu kat ningot ki BDP na ka banta ban pen yarap ban pen ya jing ni trok khnang ba ka ni ka surok kat kham kelut diat ngan chupun puli ya ka ni ka sithi ka ba ni yo na po Bolaganj PSP na po officer in charge Bolaganj PSP to the acting Sardar Majai East Kasihil district dated 16 July 2024 subject requisition for village defense party VDP. Sir, with reference to the subject cited above, I would like to request your good office to kindly depute your village defense party to assist the Bolaganj PSP police for the regulation of traffic in our jurisdiction due to the present heavy traffic congestion, for which act of kindness I shall always be grateful to you and ever. You are faithfully in charge, Bolaganj PSP, East Kasihil District. Laiko Piru Shai Subdivisional Police Officer, Sora Subdivision, Sora, for favor of kind information and perusal. Today halor kan sithi ba nakaliang jong acting Sardar ula depute ya kita ki BDP ba ken penyaj lem ya kita ki trok khnang ba kan la ban pen kham keluat ya ni ka surok namar ka jing keluat jong kan surok mdei ba kayo nong tanya ka police department se handai kayo nong bahana ka bantai jongi kembang layo ban bantai ka sedang teka ba kabalai ka ba penlong yang artli ki point ki badan ka paragraph 2 clause I but J. The meeting also decided that the Sardar of each ilaka shall be authorized to constitute committees within their respective jurisdiction for the purpose of fairly allotting export opportunity to exporter and miners on a day-to-day basis. Kabaje, during the deliberation, Ilaka Molong and Ilaka Sobar informed the meeting that committees association already exists within their jurisdiction and have been authorized by the respective Sardars to oversee the process. Ilaka, Walong and Shela shall undertake a similar exercise for the constitution of such committees. Kajia kubno kajing keling hangningi don kajing bom smuthu kajing kulmar jeng mot lada haka paragraph 2 clause B ki ong bagani garu komle jong acting Sardar kalong jong kinu ki private association lan kinu ki private party bakin penya ja ka export kalong against ya ka order jong ka honorable high court kumba ngi 80 mentan te ka belingo kalong ba haka clause I la ibor kini ki committee ki badi ki private hakanu perkom kini pada kajing penya ja kita ke committee kanum long persa ya kata ka order jong ka honorable high court
Yang ta haka clause G ka ong ba Sordar jong sobar bat sorbar bat maulong kila don lupa ya kanika komiti kejingkeli kalong ba kumnu lada ya wakting sordar kadon kata kejingkeli bawa persya ya ke order jong honorable high court kumnu gini ki komiti pada ki bapeniat hi ya ka export kamdon kum kata kejingkeli kapan pau hakanika proceeding hak meeting ke belalong hatu singi kaba Layan lang daki katu kat ni ki exporter ki association layan lang daki balai klik dau SDO civil pat kiwe di tai long i jingwan jungi ni kapur kalong kabaningkong ban pensai pat kaba ban pan jing pensai ha ka dei kitu ki point artli ki ba hadir ha ka dei bat katu te nakaliang jong SDO labu ke jingkeli ni pikwa ke jing pensai ngin ai da jing thwa lane da mentah te ila pensai da ka klien kan dia tamang impat da sai dingin up yang da jing thot le se kan kamlong ko pensai pat ka ban don on record nakaliang ka jongi ko mangila ong na du mensua ngim jule hi yon file complaint hi sini yon file complaint beta don ka block don ka i file complaint ten rim ju i na du ki por mensua di mentana nakaliang ju SDO ila sim khiai kan ni nomor ba ka mangilong concern ba hi ka de traffic ti dai sim khiai ka tangi kit box i ngi ai ke jingero iba inla ban pen kelut ya surok kumba kalong mentah la ni palat banyak ka kalong mentah itahi jing ni kersan ya kata inisiatif kebala syem dai sir SDO jongi baru sikata ko mai ongshwa ka sem araja sa kidon ki komiti ki boper penyan tama ki khalam succeed hakaban pen kelut ya surok tedi hadu asrem araja sa kumbang ong ba ka police department kalau apa jangan harap na VDP macai pat ngilala ban kelut ya pemerintah hi ngilala ban kelut ngatharai kidon ki naki nong thok khubor ki belawan hakitu ki singi sethi ki layu i ngatharai kat nu ka jing kelut surok te hakabe dei bat kata ka jing pep meeting ngako ban pensai sandiat le se ba kidon sibun ba ki meeting ki ba nakaliang acting sordar nakaliang kadot barsenong ki melak ban poi nari kam jumi kanu ka jing kan tho te ditang hagani pada bakadami kata ka jing kan tho ngalingok kan kita ki kata kami ka meeting ngatharai ka kamlong important ban kita ki meeting ki ba let's say ki bun ngimla ban sulit lut ki meeting par khoi let's say kidon ki meeting ki bagi bu nakaliang ka office ngi tengku pada ki kam ngimla ban wan ten rai 4 judan ka jing kan tho kumba mi mentah ya kata te hakabe dei bat ka kum ka jing long brio hinga tharai lada long kumno num la ban penhon kawai kalong ba kidon ki ba complain ka daw kalong ba hakapur pada ngami dom som ki ba pun kali ki mi season mi de menta bade ki haban up dia kata ka pali de andre hatu kapur bade te nomor ba mdon ba page mdon ba peniat mi la kami ubayo mi bonu mi ubada ubom don kali la sakut blok chu don ba dang sakut chapo wajapu sakut saang tu gini bade ki don kuari syakmat kila nang mi la kanang mi hasurok kata le se ka de ka daw le se ka ba penlong ya ki brio ba ki numhun pemerintah ki adon ka restriction kemudian khat lai ngot ni ya ai na kalian jongi te kidon ki nomor bagi VDP kidon ki kan thai te kidon tu pada ki ba ngibu na kalian snong bagi ni arab ya gini ki VDP ni khilamwan nomor ba kan ni ke proceeding ni sio te mar sen ni proceeding ni la ba in wan pensai sai ni for FDO pada ke jok por ba in yo ban pan jing pensai ha beri bat ki bagi la yo ba kumalong mensua katu surok isabati kadu majai ni idei ban ong bakade ka surok kalong kum ka nalah bayat ka ki trok kits ni trok sakut te andre hadin ak to bade kawan kan ka skim PMGS wan kalong kum ta kalong kaphan Haka sistem ko South Park teli Ars Park ki warna po kalain soba Ars Park bre ki warna kalain lala lada kayat South Park teli ribun kamlong ta dekat kum gisnong untuk dan sau ilaka la nang bakla te bot sau komiti ngak sau komiti long kata ka dikajing sutu ka jonga ngam tip la kalong na kamlong ta ya kata nomor kan gajing aibor ini komiti balong baju nomor kini ru ngam thara gindi ki manager jadi giru pai pahi kamlong mangi te ngam tharai ba kandon gajing apia kalong baju i mang te phi khanglat hang ni bade phi ailat ka contradict dala dia tadi ketika proceeding japan ka meeting ka balong hat ka sing ai kata tengah tharai na kaliang isor ila kham tip ha la don hi tengah tharai la ka jong ka plan ka blueprint ka jong e kom nu ban le tengah tharai kan
kan baha ngi kermen bakan baha bat ngi kenturu ba ka dai ban bahai lem kumta besi kin sami kijing ki bubun jaj na ka menta jongi ki nong song snong pantam ya menta kidang trai hi tengah tharai lada kala mi kum gini kijing thot tharai na kaliang ka police department ngim tip kan sim step kum no amar ngila ai kopi sai sir SDPO ru nang ta ngila ai kopi su officer in charge jong u jong ka poluan spesifi ru le se ngim tip kan sim step kum no ya kata tingin sa ayo dia le se kami ka request na ki pada begin withdraw no ni haban withdraw no dari ki request na kalian joki begin retain ngin bu ki te ngatrai ngin haban bu kembali baru surong nginum la ban ya keret tu marba kum makapau hi baru surong pada ke jong hima bikin mau hi ki dipor ka hima ru ka krong ya katul marba ki tu drop ya na ka surok ka jong ka kadon gawai ka ba hab apo kan ka gres ka bi General Reserve Engineering Force nang bakla ka por mensua ka por bangi nang red mangi kan mangi repair mentap de kam ju don syukum katu kum kata de menakan ngi nang ikala don ka awat mo ras ba repair ya tu kesro kum ba kapau ya hidu ki por bangi hi mangi de namar kalang kakti kasit ma de kata de ngatrai hapai bagi beriu ki ba yu ya katu kesro kinrai la set repair na ju repair. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.